Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kasnong nong mensong ka bahap hapo ka hima melim nin kasngi ka arpuar terik ujleo ka lasdang ye ka snem jong jingrakhi ya ka jubilee siar jong kasnong hakaba usim jong ka hima melim upa em Ricky Nelson sim ulalong ukongsan haga jing down rangkat lang jong MLA ka ni ka thain uba AL Hek MDC uba Antonio War kum ki sembot kongsan haga ni kasngi jong ka jingstang ye ka snem jubilee lanang penipo ipeng shu da ki jingshat bat ki jingruai tan rai da ki samla ki khana school bat ki oi ki bai de kani ke jing rakhi ya kani ke jubilee kanne hadu ubnai no pra mantau snem hagaba bun ke jing lekai bubun jai kin sapelong bat bakin pengkut ya kani ke jubilee hau ubnai no pra arajar khat pra ke jubilee sial kabani jam ndasi shi jam ndasi yo jam sakman nama sanriu punai ni dan don ya kabanyak banyak rakhi haki program ki prepare ki ba ka organizing committee ka pun kre ki non bon ki program ayo so mane ki bon haki ji ka ki singing competition debate ki sports basketball cricket tete kini kita ki bangin rakhi ya ka jubilee siar jong kesnong ba ite jong ni hangi rasa sang kitrai try snong try hima dan syukur what I can jump, but like nothing long round. Kapur kam yano, kapendek lah kamram. Irungi dewan ombuk deng, terihok ya laki kam. Pasang durga